Kipat ba nong song snong ka solat Riboy District kabahap hamau hati constituency hagas poteri uyayong araja arpusan kilami syakmat ban penpau ke jing persa ya ke jing penyeng nite ya kitawa airtel hakawai na gidong ka badan hakite ka snong. Kani ke jing persa jong kinong song snong kalong ban nalobala te kitawa hapdeng snong pag jing don jong kite kitawa 5G kan kata ya karep karyang bat kakot kakia hakabat nakalyang kinong song snong kila ud bat ujor ya kani syakibor bahalor ndre hadu menta kim patle ai. Habakran sikilat pathai kubor kakong Delbon Mukim kalakeno bala ailat bante ye kita kitawa daw rang ba snong klem da INOC nakarat namar kate ka khendo kadai jong karat nong tham kahima khairim persya curi ne tawar phaji bon sinah ne pedeng snong nadu ka sngi ka bankong lawan poi ne benwan sinah ne tawar ngi persya cur ta kata ka pedeng kacing ya persya ro lawan urang ba snong hande ngi la ikle tukit habang ila ya kelai tukit kumta orang ba sinong uang ba oh ngila penbiang ya kacing thok ya kacing tar ngem la le iya syure na kaliang chung i pan kini biya persya kilong keme berkhoj na kane ka sinong ya persya ngi kelai kini ya orang ba sinong yang hakano kanong rim pi penbiang ya kata kacing thok kacing tar haba hapo ka dorbar sinong pi klem ya thuk benwan ra ya tawar haba pi un ra ya kano ka development pi di ben pas leng ba ka dorbar sinong bat ban ya thuk ya kipai ba nong chung sinong hadu lada adi ka babahana ka basno kenang ba mangiro ngintip ban ya ko ngu lene ban nom ya ko ngu henrei usulet lendiat na kapor ya barok ki development sulet lendiat tak dadu une utawar uba mentau ne pajira ula le lendiat hadu benda nang ai bawan ud carbon wan sinai une tawar usulet lendiat te katangi ya persya ngi yang ya persya cur habangi yang ya persya cur te lami lakhot iki yang ngi ba ding kita nang persya ban lor katau la pelong kin ya kami ting haka khat kendai taring la pelong ya kami ting haka ta kami ting rak lami kecing ya persya ka becur hadu ba yang ngi la syakren ban haka be ya ka syudur namar kumbang ngi ki ba persya ne labun ki be ki tiam sudah ki bomnang ki bomdon kata ka cing tip cing sungtu ndrei ni sungtu ba tang uti upaji badan hati o purji badan hati bla dip snama na kanera marsin poi uti utawar purji ka cing kata na benta ka riap karing hadu ba uso upai ubatung hanei la ban khayau ta uso na crong ubha chapol ada khnyang sudah ten dawan li uta upaji kamtam natira utawar hanei utawar hadu kan noste un kata hoya kata ka khoi kya ta ngim palap remo la sela ngili sha doktor ngim pat yo re kata kasebut ba ong doktor ba kan nadi upaji ndrai ya ka banang ai himta yau cing tiap ngilalap direct ba ude na uti tawar ten kata kadaung ya persya cur te haba ya persya ya tahayun derbar kat kendai tering ula penting la persmi yangi bangen IF ya klem dadan kacing majority ban ya ko ngu lawan penai ya dukar nei ban won sinaya tawar ngila syupiat da kacing yam riam klem dadan kata kacing majority ban ya sain lang hata ngila syupiat la kapiat hata kacing ya persya ka becur te ngila libu kot kang natang ngila libut kang sya police station ngila libu kot kang syau paim ngila ai kata ka kot bang ya persya sya paim hima natang ngila libu kot kang sya DC syau SP ndrai kata cing libu kot kang cengi rak kelong leno i ngila ut ngila nam me kine ki paim bala long kum pa cengi ba peit menta ki snadun bor be ne tawar ten nakaliang cengkai rak play ki lai ai bui ai bor hi i ba to ya persya lada kumno rak ngi rak ngin libu kot kang te kila lipan ke no si bat nakaliang cengkarai rak kim patla ban ai ke no si penban usina thambor ong ngim don kam ya kisiem ki basan buan tu klar pok snong kathau ude nongwe te la pelong bang kami ting hakar kwartering rak kalami ke cingi persya ka becur ndrai kat taro la rai riam bai ingi ha bangi kren ya kaya na kaling chungi ki be persya ki nong sing uang ka jing kren chung pi ka bom song nong rim ai tang kren tang ka bakren maki na kaling chung ki kemut kata ka jing ka besong nong rim kemut ka bakren mangi na kaling bangi persya ya tawar kemut ka bom song nong rim te ha kalas kata ka meeting kadi ha ka khatwe tarik ula kren tang ro ba sinong uang ba baro di ben ko ngu bai ban san bai ula phalum ya kata ka san haman la urang ba dong bangi di ban san bai ngin pengkut senan ya ka meeting teladon kirurung ba ki bang kumna kumtan syukrian tang rung ba sinong ban penwaya kata meeting ban susan bej kamlong re te tar kelami biang kaya persya ka becur nrei uang sendon bangim dan kamre ya kata berkhoj ya kacing lut kacing siap cong unei utawar lada cabadu ban sina kamut ngin hap kit klik mengi ki be persya te nakaliang congi te abang ngimtip ya kata ka ba uun ra apa sinong po tauro ngimtip te kumdang ngin ba klik ya kata lada cabang ngitip lang ngidon ka sain ngidon ka proof ngisain lang hata te ngidekin ban ya ba klik lah ka yap nah ka im te ban hab ka ban kong ka sngai ngi ya bun ba ki be persya ndre cha no kacing yap hane podong congi kendit kan san utar no ba sinong klem da aya kacing tip ka bapura klem krong khaus nan ki nei ki ba persya ya tawar
ukau kam krong bat ka penting bat ka pensmik ban kan tai chinong ban wiang te ba krong raya ukau yap biau senyang seng hei la long be ubala persya la long be bala kan tai chinong te play hakata ka cing penting te bun ki penting kili pendam kili standar kili bokot kili pan map te ki ngi pan ki bomli bokot ki bomli pan map te ngi sa ai kum nei te ngi yayat be shakmat banang ya persya une utawar tel ha te na kaliang chunga hi kumba siong hakane sinong chung I kumba ang ki banang ki bastan tharai ban nyuro dang bun kinong riap ki bastat kin don arpungut kat ba kinong riap ki don prapungut te subu lada pendon kampang ya kita ki arpungut ki bastat kinong riap ki badap da ka bi ka thiam ke ba im ka belas ngai ban pendiskur ya ki konro na uta ucing riap cingring lada du na kita ki cingtung da ka ye pat ngin bam da ka ye pat ngin pendiskur ya kita ki kon bakin tip tang ya au bira na kaliang ki long san raj kila ya thu bakate ka jaka kare ka hok long try jong ka raj jong ka snong bat ka raj khlam ai jing menjur ni NOC ban bo ikite kitawa hakate ka jaka jong ka raj bat kumjuru we na ki long san ula kubur pagadon ka jing du nong ya ka thung ka tam ki marap seki khon ki hajar lengba ka jing dan ki bakum kite kitawa ni kum kita ki nong sensiar po jong ka raj nong tham ki hapo jing kata ka jing ut jing nam ke jing nyam kita ki khun ki hajar ki jongi te ni na kaleng jong raj ni de pusngo ban snap na kata ke jing ut ke jing nam ki jong ki te ni ru na ka banta jong ni tawar haba ki khun ki hajar ki jongi ki ut ki nam ki ujor sangi te ni ru na kaleng jong raj ni persya jur ya nu tawar ni na kaleng jong ka raj haba ki khun ki hajar jongi ki bu kata ka jing ujor sangi kum kita ki nang singsar jong raj ni ru ngi snep khia na ka banta jong kata ka jing ujor ka jing nyam jong kita ki khun ki hajar jongi tingi na ka banta jong ki ni ru haba ki wan pan ni kata ka NOC na kaleng jongi ni ru ni sneu khia ya kata ni nam ai ya kata ka NOC na ka banta bidi jong nu tawar artel habidi jong nu tawar kadon sisa haka jing sneu jenga kum utau nong sinsar po jeng karaj kadon sisa taka jing du nong namar ba balai kata ka jing du nong namar ba ki khon ki hajar ki jongi games sneu hon te hang tah king kata ka jing du nong kaba habo kamdon kata ka jing suk jing ya sain ban thung yo tawar kade ka tah kata ka jing du nong haka jing sneu jenga sibenta jasa sibenta pat kalong kumba layo sneu ki kitin nangne nang tai ka bomot ba hakita ka ki jing thum ki jing te pakarep hakariang ga jongi kamlong shu kata ka basai so haga bengi thung ni tep usumi tigisla hakiso jong u kimlong ki babha tede nomor kata ngiru nagleng jong karaj ni persya jur ya kaneka jing thung yo no tawar wat isetero sa ngindo musa si bentiang ay ganan re using baw khaw birap usuryang ni labun badu te lamar kata wat bangaku unsan boyang kane kaporo naguro khamat jupi kinang pe kinang khmi dalong ga bala berkerpat pi ba pide beluang ti sundon yo tawar namar ba unra sha hai ke jingjulor ha ketong ha ketap hagaryang hagarap jaka ben im po sabayap habayap ru de mana ben tip subun guru terpat pi ba ai lang gum nong de kata ina istat aku tawar hande suk ibn yo khende ben yo bam khadang ben im ki khon ki hajar hagarap ben jingi nga ko ban ben tip khamat jong pi tang ita kerpat ba dei beluang sundon yo ni tawar dal ya kata ka jing benia nang leo ji nilai persang ban pej persang ni ban bicara sepang kata wat hi lalang kerja darbar la persang ban bicara ban pej ban bi ba ngilap ba udi u tawar basniu lambar ki por ki manusia ki por badang donor ni tawar nayo ing tu ngitek bit gobyang nayo so ki pai ki ba sbo ki ba se so ba dadu ba mi une labun ki jing tu nang ba khrau ha bang I ba ki jing tu nang ba khrau nama kata ngim subde shu bandon nu tawar bukum une jak phaji Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya